Wat ha la ïing la jong kum i khnai barit kylla ka Real Madrid ha khmat jong ka Arsenal. Da kaba jem hi jai ïaid ka Arsenal sha ka semi final na khmat ïing jong ka Real Madrid. Pynkut ka kynhun jong u Lautaro Martinez ïa ka lynti ïaid jong ka kynhun u Harry Kane ha kane ka Champions League. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban ai jingkyrshan ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai quarter final jong ka Champions League ka la poi noh shaduh kaba kut mynne ka miet ha ka por shiteng synñia. Ha kaba don na pdeng jong phi ka club kaba phi kyrshan ka la poi noh shaduh ka semi final. Bad don ruh na pdeng jong phi ka club jong phi ka la hap ban song jaiñ noh na kane ka Champions League. Haba phai sha kine ki artylli ki jingïalehkai, kawei ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Arsenal. Kane keiñ ka jingïalehkai kaba kiba bun bad khamtam lei ki nongkyrshan jong ka Real Madrid ki khmih lynti ba ka Real Madrid kan sa wan phai kylla ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Arsenal. Namar ka dei ha la ïing jong ka Real Madrid. Kum ban shu pynkynmaw tiak ba ha ka jingïalehkai first leg ha la ïing jong ka Arsenal, ka Arsenal ka la lah ban pynlem ïa ka Real Madrid haduh da 3 la 0 kol. Kumta kumba ong mynne, ki nongkyrshan jong ka Real Madrid ki la khmih lynti ba ka club jong ki kan sa lah ban pynphai kylla ïa ka Arsenal ha kane ka jingïalehkai second leg ha la ïing jong ka. Don lei kiba ong ba ka Real Madrid kan sa lah ban pynlem kylla ïa ka Arsenal haduh da 4 la 0 kol. Pynban ka jingkhmih lynti bad ka prediction jong ki ka la kylla pyrdet ha kaba wat ha la ïing ruh ka Real Madrid ka la kylla tang kum u khynnah rit ha khmat jong ka Arsenal bad ka khlem lah ban shan ha khmat jong ka. Kumta haba phai sha kane ka jingïalehkai naduh ba sdang haduh ban da kut, ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka Arsenal ka la pynkhih win ïa ka stadium hi baroh kawei. Ha kaba dei ha ka minit kaba 65 ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Bissaka ïa ka bol kaba la pynbuh da u Mikel Merino. Hynrei tang 2 minit hadien kane ka kol, ki nongkyrshan jong ka Real Madrid tiak ki la ïoh ban thap kti ha kaba u Vinicius Junior u la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol ha ka minit kaba 67. Hadien kane ka kol, ka Real Madrid da ka mynsiem ka jingïaleh bad ka don ïa ka jingthrang ban ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar ka la trei shitom haduh katta katta ban ïakun tyngeh pyrshah ïa ka Arsenal. Pynban da ka jingskhem ki kynroh jong ka kam lah thaw pyrthei. Hynrei hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, ka Arsenal ka la theh umphniang bad ka la pynjaw slew ïa ki nongkyrshan jong ka Real Madrid ha kaba ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Gabriel Martinelli ïa ka bol kaba la pynbuh hi da u Mikel Merino ha ka minit kaba 90 plus 3. Kumta haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Real Madrid wat la ka dei ha ka ïing jong ka, ka la jah kyndong syndon ha khmat jong ka Arsenal ha kaba ka la shah rem ha khmat jong ka da 2 la 1 kol. Kumta lyngba kane ka jingshah rem, ka Real Madrid ka la hap ban song jaiñ noh na kane ka Champions League, katba ka Arsenal pat da kaba jem hi jai ka la ïoh ban rung suk sha ka semi final na khmat ïing jong ka Real Madrid, ha kaba ka Arsenal ka la lah ban pynlem ïa ka Real Madrid ha ka kol aggregate haduh da 5 la 1 kol. Sa kawei pat ka jingïalehkai quarter final second leg ka dei hapdeng ka kynhun jong u Lautaro Martinez ka Inter Milan pyrshah ïa ka kynhun jong u Harry Kane ka Bayern Munich. Kum ban shu pynkynmaw tiak ïa ka jingïalehkai first leg ha la ïing jong ka Bayern Munich, ka Inter Milan ka la lah ban pynlem ïa ka da 2 la 1 kol. Hynrei haba phai pat sha kane ka jingïalehkai second leg ha la ïing jong ka Inter Milan, naduh ba sdang haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka Bayern Munich ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Harry Kane ha ka minit kaba 52 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Goretzka. Hynrei tang 6 minit hadien kane ka kol, ka Inter Milan ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Lautaro Martinez ha ka minit kaba 58. Hynrei dei ha ka minit kaba 61 ka Inter Milan ka la tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Pavard ïa ka bol kaba la pynbuh da u Calhanoglu. Hadien kane ka kol, ka Bayern Munich kam shym la shongthait bad kam shym la noh mynsiem, ha kaba ka la trei shitom bad dei ha ka minit kaba 76 ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Eder ïa ka bol kaba la pynbuh hi da u Goretzka. Hynrei haduh ban da kut ka jingïalehkai, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait da mar la artylli ki kol. Bad lyngba kane ka nam ïakhait, ka Bayern Munich ka la hap ban song jaiñ noh na kane ka Champions League, katba ka Inter Milan pat ka la ïoh ban rung sha ka semi final da kaba lah ban pynlem ïa ka Bayern Munich ha ka kol aggregate haduh da 4 la 3 kol. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Kane ka long ka jingpyntip sha phi baroh. Lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban ïoh ïa ki link ban peit ïa kino kino ki jingïalehkai lane ha kino kino ki kam kiba ïadei bad ka jingïalehkai football, phi lah ban follow ïa ka WhatsApp group. Ïa ka link ngan sa buh ha description lane ha pin comment jong kane ka video. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.